Khublei ïa phi lang baroh ki paralok kiba ïeit kiba peit ïa kine ki video. Bad ha kane ka por kaba mynta ngan pyni ïa phi bad ngan ïathuh ïa phi kyrpang eh ïa kine ki briew ki jong ngi kiba im ha kine ki thaiñ nongkyndong. Khamtam eh kumba phi ïohi ïa kane ka video ba kine ki briew ki shong ha kane ka kali. Lehse phin i phylla bad phin i ma haba nga pyni ïa phi kumne. Lehse phin sngew lyngngoh ba kum kine ki shnong ki dang don shibun hapoh ka Ri Khasi. Te ngam tip ha kiwei ki long kumno, hynrei nga pyni tang ha kane ka jaka kaba ngi ju ïa im man la ka sngi man la ka por. Te nga ïathuh kyrpang ïa kine ki briew kiba ïaid lyngba une u surok, ki dei ki briew kiba im kiba sah hapoh ka Hima Rambrai. Te kine ki shnong ki dei ki shnong kiba hap hapoh ki thaiñ Nongkylang area, Mawther, Mawdumdum bad kumta ter ter. Ki don shibun ki shnong ha kine ki jaka kiba ïaid lyngba une u surok. Te ngam lah shu ban jer lut ha kane ka por. Naduh ba la ïathuh ïa ngi, naduh ba ki kpa tymmen ki la wan ban shong shnong ha kine ki thaiñ. Khamtam ha ki por ban shuwa lei kine ki jaka ki dang dei ka khlaw, ki dang dei jaka jong ki hati, jong ki mrad bad kynsha ba bun jait kumta ter ter. Hynrei mynta lada ha ka jingïaid jong ka por ki la briew ki la nang roi, te ka la nang wandur ka shnong ka thaw. Hynrei wat la katta ruh kumba ngi la ïathuh ïa ngi, naduh mynshuwa ki briew kiba im hangne ki im ei. Balei nga ong kumta? Namar ba kim don ka surok kaba biang, te da jia ba pang ba shitom. Te haba ki kit, haba ki bah ïa ki nongpang ban poi jaka sumar kum Nongstoiñ, kum na Rambrai, Shillong, don ki mynsiem briew kiba la dkut mynsiem noh ha shiteng lynti bad kumta ter ter. Te kane ka jingim jong ki nongkyndong ka dei ka jingim kaba jynjar bha haduh katta katta, ka dei ka jingim kaba ki mad shibun eh ïa ki jingeh ki jingjynjar. Te kumta ha kane ka por nga wallam ïa phi ïa kane ka video ban ïakren bad phi. Ym na kano kano ka daw ba ngin ïa kynthoh ne ïa kren sniew ïa no, ngam shym kwah ba phin ïa kren kumta ne ïa comment kumta. Hynrei kaei ka khubor kaba nga don ha kane ka por ka long ka khubor kaba kmen ban ïathuh ïa phi ba kine ki briew ki jong ngi kiba im kiba shong ha kine ki jaka ki dei ki briew kiba khraw jingngeit. Balei nga ong kumta? Lehse phin sngew lyngngoh namar nga la ïoh ban ïakren katto katne ki nongñiah kali bad ki passenger ruh ki ong ba ngin buh ïa U Blei shakhmat haba ngi ïaid, haba ngi wan phai kum kine ki lynti. Dei na kata ka daw ki briew kiba im ha ki thaiñ nongkyndong ki nang kumno ban buh ïa U Blei shakhmat namar ki ïaid hapdeng ka jong ka jingma ha ka jingim. Te dei na kata ka daw U Blei u da kyrpang ïa ki bad u sumar kyrpang ïa ki bad ki briew ruh ki im ei, ngi lah ban ong, ha ka jingsumar ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Te dei namar kata ngim dei ban klet noh kumba ong uwei u riewkhraw, don ka ma haba la than eh ka suk. Te dei na kata ka daw lehse ki jingkylla kiba stet kin sa ïoh ban wan hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi lyngba ki por kiba dang wan. Ngi tip ïa kata, te ngim dei ban klet noh ïa ka ban buh ïa U Blei shakhmat kumba ngi la nang ban buh bad shaniah bad ban ngeit skhem ma u. Te ai ba ka jingngeit ka jong phi ka jong ngi ka nang ïai khraw bad ka nang ïai rhem katba nang mih ki sngi. Te kine ki dei kita ki jingpyni ki jong nga ïa kine ki shnong ki thaw kiba ki nongkyndong ki im ki ïalong kumne ter ter hapoh ka Ri Khasi kaba ïeit eh ka jong ngi. Te ngin ym klet ïa ka ban kynmaw ïa U Blei, ngin ym klet ïa ka ban buh ïa U Blei shakhmat ïa kiei kiei baroh, ym ïa kaba ngin shu kwah rhah ïa kiei kiei baroh kaba ngi khlem da pyntip, ngi khlem da pan ïa U Blei. Namar kumba ong ka jingthoh bakhuid, bad kiei kiei baroh ha U Blei ki long kiba lah. Te to ngin nang shaniah, to ngin duwai ïa U Blei ba kiei kiei baroh ki lad jong ka jingkyrkhu ba U Blei un plie un thaw. Te kaei ka khubor kaba haduh kaba nga kwah ban kyrpad lem lyngba kane ka channel kaba rit ka jong nga. Lehse kumno kumno kan leit poi ha ki riewpawkhmat, ki riewdonburom ki jong ngi. Te kin peit kyrpang ha ka ïadei bad ka im ka ïap, ka bha ka miat, khamtam eh ki thaiñ nongkyndong ki jong ngi kiba im ha kine ki jaka. Dang don shibun ki shnong ha kine ki thaiñ ki dong ki jong ngi kiba mad shisha ïa ki jingkthang, kiba mad shisha ïa ki jingjynjar ha ka, khamtam eh kum ha ka liang ka jinglad jingsumar bad kumjuh ha ki liang u surok, ki shnong kyndong kiba ym shym la lah shisha ban pynpoi ïa ki bad tang ban ïaid ha ki por lyiur ruh ym don jaka ïa ki ba kin ïaid. Te dei na kata ka daw nga buh ka jingkyrpad lem ïa phi da kaba sngewrit ba phin ïa phai khmat lem, ba phin ïa duwai lem ïa kine ki jaka kaba U Blei un ïoh ban kyrkhu. Te kine ki dei ki jingpynpaw jong nga ha kane ka por. Te nga ngeit ba kan ym don jingktah ïa ka jingim jongno la jongno bad ka jingpynmong. Hynrei nga shu kwah ban wanlam ïa phi bad pyni ïa phi kane ka video ïa ka jingim jong ki nongkyndong jong ngi. Kumba phi i ïa kane ka video, peit ki mut ban leit sha ïew. Kum kane ka rukom ka jingisynei, ka jingi ba sangsot bapli, ki nongñiah kali. Ngim lah shuh ban ong ba ki leit sha ïew nane, ki leit kuh ktieh haduh katne kane ka jingkyrsung ktieh tang na bynta ban kit ban bah ïa ki passenger, ïa ki mar ki mata jong ki nongshong shnong ban poi ïa ki sha ki ïew ki hat. Te dei na kata ka daw ki trei shitom bha kine ki nongñiah, la kata ruh ki kmen. Te hapdeng jong kine ki jingeh, te kane ka long ka jingkyrpad ïa phi baroh ba phin ïoh ban peit bad ban kynmaw lem kyrpang kine ki thaiñ ki dong.